Kat ka bakilet kan pensong syupai ba. Ka Voice of the People Party da ka way ka jingmat bat da ka jingmat ka basyay ka mi syapi ki pai ba. Banang labiang gatto kaktin parenggong enough is enough. Kung ginang syong nang ni syakmat yem nang syasyo bagin siya yalam baklabiang nang ni syakmat. Ka Voice of the People kami ang makalit pan kular sige pai ba. Andai kami ban pensyai sige pai ba. Ya ka ai ka bangi ramat ya ka jinge katta tali kisnam. Sanpulai tali kisnam ka jalla ka jungi ka layo ban mat. Ha ka jingyat lenti ka jongka. Ha ka ni ka janmit ngasno dai bangan pai biang syabi ki long kme ki long pa. Ki nong shong shnong jong ni ka shnong ka ba ka jongi. Kata pinandon ka mensim ka jingkit kli naman ta ka yin ka sem ka jompi naman ta ki khon ki khti ki jompi naman ta ka ni ka dong ka than ka constituency bak ka ni ka ri ka ba ka jongi to se ngin yami ngin rai na ro ka ni ka janmit bangin nung syasyo nang ni syakmat wan saka ai ka saka bor ai ro nang ni syakmat kung ginong syong kibanang kibastat bagi badan nga jing syampan bat kampam na ilay ka mensin ka jing kitkli yem nung syasyo na ni syakmat bakin wan kiway ki durbola hakam ka ni ka for election ban pentami ya ka jing mat jing berhat ka jompi